bang nyimtep na kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fer ki ba penjot ya kajat menteri ko jongi balai ka sorkar ka simpon mata sibanai ban le te kani kari ka kubor ka basai sya ka sorkar sya ki bor ki ba dai pe ikini ki jaka khamtam ya ka cantonment ngila yo sibun ki report baka cantonment area kari ki jaka ki ba pe ka cantonment ki jaka ki ba bun ha ka jing khai trap ngile ta tu kasni po mau ba atau kasnong kebadan hang tu ki dorbar snong hang tu ki ong ngi ba kini ki beri ki ba yadi ki ba deal how drugs kim hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka dorbar snong ki hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka cantonment bot tingi kwa ban keli jing keli bat ban ong ya ka cantonment bot balada mo pi phim la ban le e ni kam kan ma ba ke choice kan nom shong kan nom sngam ngin sale ke kebadan kam ban de khubor ka basha cha ka jat ban riu kolong ba ke choice nang ni shakhmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya rila jong ngin ri kendong kata ka diga mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru nasuban ai khublei ya ki pat ba nong shong snong jong ka jai pendri nyotram ki ba ai men siam yang ni bat hoat menta ka sngingim sim la khot ya ki pat ba kumbang ila pen bana tu sngin ringi ong ba ini di kami berit ibatang gi sipai jong ka HYC na keleng ka beriu nyotrap kila ban pendap om dei na keleng menta ka snging nang wan tang ars South Spa dusan spa ngut rela dengi pawan ya bro kari belum kasih ba jantia ki sipai jo ka HYC ki don di pho haja tingim don kam adu kata-kata tela dagi khot le upat ba ki laban phoi di kilak tik bale yu ban le tang ini kami berit rei nang ni syakmat lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam me ga jingerap jong pat ba ka HYC kan sa khot ya pi tim dei ban snoi ei ni yo ni so thu ba ki pat ba ki laban ong ba bale ki HYC ka klam khot lang yu pat ba bale cheni jaka rei ini di tang i kam berit kan ma ba ka jingele jong ka jai ben riu kam pat kot ini di ijing sedang ibarat ban nang ni syakmat ladang ilap iki beri ke besong bean hapok ke ri ke biye ka jongi bat kile iki kambean ke HYC kan sa syem ke senjam ka bakam ka bating e ban kata ka por lada don kam yo pat ba jong ka jat beri ban mi ngin sakhot mangi yapi te kublai shibo ni ka jing ai men sim ka jong ki baro ki pardo parasnam ke jongi nang kan mau yang i ki noilam ki khot jong ka seng ki jing duai ki jong pi ni so thu ba bangi syem me kum kini ke senjam ki nong shun ngin bun ngimla bantep kani ka jingle ka jongi ka sorkar ka ikarai ka bakala bansyem ki bor pulit ka ikarai ka baki gila bansyem ringi ong tanggawing isau thu ba ladang yeng ban yadai ka jong ka beriu kumbang ilarai ban syakri la ka jong ka beriu da ka bangi syem ki kintin kular ki kintin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya katangin pendap ngim tieng ngim ri ngilale ya ka kam ka e ka badai ban le ka syong sa ka sorkar ka e ba ka dei ban le balada ka kaya le kum kini kam ban ai men sim ya kini ki poi wer ki poi e ki poi hap ban syong ban sa bean ya kadi gari jongi ban le ki kam bean ba fer kan ma ba ke HYC kan nom syong klikti bat kan pen i de ki kam te tang de kini gentien kublai shibur